Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kinong yalam jog dorbas nang yang pernai parila harkat ke jingsen ranang kinong yalam ke Ribho Youth Welfare Organization hak sitrik unok pra ajar arfsan kila IT dak jingtho chaka office jong District Medical and Health Officer Ribho District ban pan jing persai halor kar kom thep kam hak kerdan grade 4 nak benta ki kam ki balaj hapo ke Maternity and Child Health Hospital ke ban saplino sian nak snong yang pernai parila hak jinga keren magilat patai kubor orang bak senong ka yang pernah perila bak penskan marbanyang ulaong bak nongrim kabla penlong yi kinong ilam senong bakin litpan jing pensai na ka office ke DMHO kalong halor bak rekom thungkam thungjam pok hospital kalong besule landed claim dakan jok tien lang yi kinong ilam senong ban thungkam ya ki trai senong kat kum ka soskolar bla deb ya te nadu ka por bak senong ka ais ko bhai ka jaka ban te yi ka hospital jingtip ke jungi habai dei baka jing rungkam klem gi recruitment hapo ka ribhoi jungi kamtam hapo ka health department habai dei baka kinong tre hapo civil hospital kumba lai phong mudi kiba latip balayo kontrak ngba iba tibor pathau te nimla bam tip hendrei haba kino ki private ma ki company la ne kino private kiba icam dan ki department fer ki le be ya ka recruitment andre mentapan ni iba kam dan recruitment andre ka dot be na yin setja jongno bajit breu ban yo kam hakte ya habi de ka don ro kat kum ka jing ulum jing tip jing malum malang pat tip ki de ki ki wan nang ki don ki ba shim training namata ki grade 4 ban rum kam hapo NCH parila ka ban sufficient kumbala bana haune bana disembar menta ke ni pau ka jingso long ka jingso kya ka jingso si nomor ba kata ka hop jong ka recruitment kam don syu ban peniai renti habai de bat ka aikam ajam ye kun samla po katem di boy ka jingi henre la shule bet nalendet naing jongno ka bangim la bantip te ka ba susi ka lomba wat ka snong ro kam don jitip ba kidon tagi bre bawan training hangte apo MCH ki bawan sa ki bawan hangte man kasi menta kidai ki ki bre kimtip te nakaliang jongi nakaliang kaseng ni kumbang ila senran na kapor ya ka dor bar snong ya ka jingsa lendet ka jongka mo habi de ketiga hostel nomor kala don ka jing ka agreement ka balayate ban aikam ajam bat daka deru ban long daka bakhuj kapring ka dor bar snong bat ka department nomor nakaliang ka snong kala don ka jing ya penbet ban le daka khalai nusip ka don kino ki kam ki bala ban pre da kina snong senang ban like ni kino ki jing ya susi hapo snong andre menta tekuk ka jing bana ka don ka jing le lendet ken ya kita ki barok tingi kwa ban tip sai ki kita ki beri ke badan hangte nomor snong kam dan tip bat ken pensai imle akan ko norem nomor nakaliang ka snong kin sakren kamba habi de kin le noi las habi de ki jing tam jing ki tendar notice mo aba don kino ki kam bai de ki kontrak construction work lan kino ki kam tam habi de bat kanika jing penrung kam lan ban ai kam staff mo tatum ke jing tip hapo civil hang neru la IT sai ba pathau te abade po MCH ro ni suba baga long hi kita kumjuendre ngim podio ke betul betul kena andre habadon kum kita ki ju penmi ya ki notice invite ma ban ya ka tendar mano ban tap ki don ki nong tap ken ya habadon ki nong tap ka sarkar ku ya nong lemba ki jing ki don ki ma te mentapat la syutip bai bala syu ong ta ngam yo i kata ka tendar notice te nikwa ba nakaliang ka department kan pensai ken halo kete hakono ko rukom ba tibo pathau yo ban yang sim ya kena kam ken wa snong aku pau ke jingsem apa snong kumngau ba snong ngai i ba jing thu jong ga MCH kana berkom ban thung kam thung jam lagi nontre te po hospital badan po yang bernai perela ba nakasnong kali lendet at kamtam kumemel ero badan hantu asang jingi
don kata ka jing kamsim ka ba ni trailang kum kita ki nong song snong re usle lindat yang like re uju ai tip yang ni snong re don gina program re lindat pe yang ni snong pa wa jing sokhya ba na ka snong ba kun ki bru jing ni nong snong tip ya ka jing thungkam jam tam kum ka tu agreement bagala ite na du miswa ya ai ta ka agreement ka kot ka pokut musim nam ta ka jing bha jing miat jong ka them ri bhoi jing bro ka wei hi nam ta ka jing sup jong nam ta ka jing sup jing bha nam ta ki long kumi ba kha khlong tu tangi ko terpau bat ba ka ka jing le jong ki ka sarkar ba ka ne ka MCH Isilet lindat itu kalong kaba mihap kalong kaba prisusi yang iki nung senang. But lada don kano kakam kaba rit baria kitiban. Ailat ail tilam yang iki nung senang. Om tang nung senang regi senang marjan. Marpa beniyo langkat kaba kila kebentre. Ni kam bahe nginda ong than naman ngimla bentre iki kam bala kamalat. Nakaliang ako ng susyong iya ba suaban plito skal ngakwa ka suwa ka jingsay manwan pensay suwa kalor katay ka jing chungkam jing jam nang bangi susyong insong sok sanasay ba't kinong kersan jingi ka sengro kindon kata ka jing ya stu jimut lang ini tre lang ba't nga ay kublay ki baki senran ini man laki jing wan jingle jong ka nega MCH bagi sule sop dari senran te ngi ai kublay ki bagi senran lang ini ki ai taga musim ini bang trilang bagi snong te nga kum rubak snong ra pada ka nalor ka office juga MCH dala ka man pisai lor ketika jing thungkam thungjam ngi kum snong ngi nam ailat pli kan dei ba skwa bentik ya kata ki jing thungkam thungjam pe kemudian lomba jongi ke senang pinong terung ikam yang senang dan ditip meta ke situng tangi di beliau lejang dari kami hapang tangi di baman tung di ba badi hap kimya Hey up ruko shwa ba finchet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam up shwa namar kane kakta ya ka kot ka kya jong fi pat kamaryang rukum jo da ka bashet da kane ka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang Henry pim day pat bante shanala ne bantang pendono Henry minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kane ka umpnyang sya ka biodiesel tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan kta syo